Hello bro, hagani video ngakwa banyak kran pi spang ke light. Ngam tharai bang andon kaman batai phi ya ka jiman toy jong ka light. Hari ka jingkali par ka long ba kumno ngi define ka light. Lani kumno ngin batai shkiwe pat ka ka light. Ngi gibrio ni don ka energy lani ka bor ban yaj. Ka energy ban ratiar lani ban le exercise lani ban le kanu no kam. Henry ngim don pan ka energy ban pen mi jing shai. Kawai na kibadon ka energy lani ka bor ban pen mi jing shai ka di ka sngi. Bat ya ka ni ka energy ka bawan na ka sngi ka yarap lingi ban yo i. Ban ngi khot ya ka light. Te kumta ha ka ktian English ka simple definition jong ka light kalong kumnia. Light is a form of energy that causes a sensation of sight. Hagaktian khasipat ngilaban ong baka light lani ka jing shai kadai ka kenja energy lani ka kenja bor ka bayarap yangi panyo i menne nga ong epi baki brio bat kumjuru ki dieng ki mau bat buon ki weide ki bamla ban penmi jing shai na ladehi bat yakini ki objects lani yakini ki bodies ki bamla ban penmi jing shai na ladehi yakita ki ong ki non luminous bodies. Bat ye ki bala ban penmi jing shai na dia hipan kum ka sngi ki khluar bat buon ki weide ya kita niong ki luminous bodies. Ubnai pat udai we hato udai non luminous na u luminous body. Pila ban ong bu udai luminous body na marba pyo i ya jing shai jong udai. Henry ubnai udai non luminous body. Na marga jing shai ka ba udan ubnai ka dei ka jing shai ka ba wan na ka sngi. Ubnai ushu pashat ya ka tu jing shai ka buan na ka sngi shangi. Nrei umla ban penmi jing shai na ladehi. Lani umla ban penmi ya ka light na ladehi. Na kata ka daw ya ubnai yong budai non luminous body. Lada pila song tu ba shpang ka luminous but non luminous body ngakwa ipi bepin ai lagi jong kinuksa ha ka comment section. Ka light kalaban ksam lani yaj lingba kal air ka ka plastik pat buon ki weide Ya ka bakal light kalaban ya lengba lani bat kesam lengba ya kata ngiong ka optical medium. Ladi nya kren palat ya ka we ka optical medium ya kata ngiong ka optical media. Ki optical media ki dan light jat. Ladi ngi pait lengba ka windshield ani ka yet ka badan khmat jong ka kali ngila banyo ishai bahaya ka ka badan khmat jong ka kali. Kadaw ka lang na marbakani ka windshield ka shalut ya baro ka light bakan rung lengba jong ka. But kum ya kani ka judge optical medium ngiong ya ka transparent medium. Larang ipet lengba ka frosted glass kum peniang ni ngim dia I shai bhashalan dat jungka. Kadaw ka long na marba ka frosted glass kam shalut ya ka light bakan nyaj lengba jungka. But kum ya kani ka judge optical medium ngiong ya ka translucent medium. Pila ni empat bani I lengba ka dieng lani lengba ka kenro. Ngimla deh. Kadaw ka long na marba kini ki judge substance kim sha ya ka light wat pang khandiat ru bakan nyaj lengba jungki. But kum ya kini ki judge substance Yong yaki opaque substances. Tela la pila sotho bhashpang transparent medium, translucent medium but opaque substance. Ngakwa ipipin ai lagi jong kinuksa shpang jongki ha ka comment section. Panchpan kan mau biang ha kani ka video manta ngele ban ai ka basic definition jong ka light lani ka jing batai ka balong simple bha ya ka light. Pan ngele ru shpang ki luminous but non luminous body. But ngia kran ru shpang ka transparent, translucent but opaque substances. Nga kerman ba pila ya suthu ya ka ebing yele ya ka di video menta hado bingin dia syam biang pan kublai shibun.